Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka New Trap Integrated Territorial Organization Central Body kabala buddin halor ka MLA scheme kabala tipkum ka Special Rural Work Program bala pentray kam daki MLA hagi constituency kibadon sakit hain nongkendong hagala asungi iblay ka khatway tarik unaitung arajar arpoar ka sengkala kentu ya ki ba bagi deban sngotu bagani ka song jing yarap kabala penmang bat penyo daki MLA kadai ka hok ka jong ki ba hapo ki constituency bat ki ba kim deban sngotu bakla habaki yo ya ki song jing yarap na ki MLA ki jong ki halaki constituency hagajing ekran bakilat patai kubor u presiden keseng uba don bok kar ula ong bak sarkar jela kadai ban syong jing yalang kerpang tang ban yateria tai halor ke jing pentrai kam yakani ka scheme daga ba tap ru hapo ka website jong ka sarkar hagabay dei bar ke jing pentrai ya ka MLA scheme kumbale ya ka scheme National Rural Employment Guarantee Scheme SRPW scheme ini nagalang juga itu hipa untuk tip ba menagane dangsen ila pan gawai ka RTI habaya dai bat ka SRWP scheme jong ka jela meklea bro gawai te kumban chuka ban pinsai upat ba unum yasa siku umdum ba usnem jong ka arpa gawai labun ki MLA ki ba tadep pendun kami kan ka scheme te ka ba song pelapat halor bangilap ya kan ka MLA scheme kalong ba habaya dai bangi pan ya kan ka website link bat ke geotag ke don batur batar halor ki MLA scheme kane kamdan hapo NRGS ka don kane ka kini ki that audit party hendrai kat ka MLA scheme kamdan tengi na kaliang kejongi ni kentu yo ka sarkar jela ba kala dai no ban khot special cabinet meeting habe ya dai bat kane nang ban penwan no ban pensandur ban peni link ba ke website link ba ki scheme ki ba don kami ba ki beri ban apply ba ki ban upload duri kita jong SRPW scheme ka ba ki sna lane ba ki sna hadir ba kabla de sna kumju thek kumalong ka po NRGA te ya kan ka ar klur san phaulak jong ar pu wei kat kum ka bala de bangni jong ka milem la de te sokowei ru ngidau bat kabangi don kam hi na kaliang kajong ka sarkari kadai ban pelait no ikan ka scheme ko ba arpo kanang ba kim dai ban pendon kam ya kan ka scheme banjele election lane ban canvas election da ka MLA scheme namar kan ka bisa kadai ka jong upat ba te kumban shu pet habiya dai ba ka second July jong wailat mi biki hangne ke shu airimak be yet to submit habang ipan ya kaneka lada ulak de drone em ya kata ka bisa arklor san ulak hangni shu thok be yet to submit kajong penya ke bathok be submit under process kajong met baru under process jong renikton ru kadang yet to submit kawa I thamula bat kabu ijokor ba kiwi MLA kila kloidep te bele bat kini ki lai songut kidang pending hatu kani ka pisa jong ka MLA scheme kandai ka pisa ka banyakan was election kata ka de ka jingkeli nakaliang gaseng te lada kamdei kum ta subha palaj no khnang ba kipat ba kibla ya yai abi ka scheme kibla kandap khnang ginyo no bat lada ka sarkar ka yai minthi bat ka yai snap jar ban release no ka scheme jong pa te kumbungi sa tumbor ka sarkar na ka porling ba ka haikot ngimban sing haptiat sa sin kumbungi penbor ki haka lanjung motion hakaju hakane kintir min salek men kunju ni man pembuat nang upai ba ni punyo ko lada yaka NRGA kila ban pan diki special audit social audit daga third party audit tab belai wat yaka MLA scheme pat ki ngap jarjar pat kat kum ka guideline ru ngangai I bun ha ka ba kila pengkhen leng ba jong ka SR scheme
kumpan kan mau lo depikin mau gitu ki kali kabla ai daka sarkar mo na ai daka MLA scheme SRWP scheme gitu ki kali gitu ndala sne udah ban pempai no kat kum ka dan ka keren kum ta kan re shano gitu shano pun shano ja gini ki aset jong ka government tengah kentu ya gitu ki kali ru ki ba yo na ka sarkar kabla di puar pempai no kenang ba ka sarkar kan le ko bran kam but lada kim le kum ta ngem ban se ngi hapan ship ba tiwi ke lat lenti ban pembuat kino gitu ki ba pengken ya ka arpu we te dan ru nang ne ki bla de bro ya ka ar hajar arpu ar kabala de bro ya ke arpu ar de na po mo plan konstituensi penursla so yung ketarung krak mau tarresan jirang umsning mau hati setengah saipung bat clear nang ta karaliang nartiang songsak salsela fulbari dadanggere dalu rajabala chokpot salmanpara mahendraganj Ampati bat risu galpara taki bawai kiwe kadai ki adu arpa kuwe amount sanction kadai 136.25 crore amount kabala sanction kabala release kadai 128 kabadang sa kadai 8